Kublai pi baro ngi pedang subhai pi cekane gajing penbena bekerpang mentaka janmit ahlo gajing penjalan syuk-syuk ya ke pakang snong saat tayo keman sedang nadu ke sautrik ujemang ahajar arpo. Hadian gajing peliu jengmut keba benia bat ha kebaya day bat isin jam jong ke pakang snong kabalaya rap ha gajing ele gajing pang COVID-19 hagari ketenat kampo ieng jong ke sarkar India galapenmi ya gajing betha Apo ka Disaster Management Act ahajasan nen gesngi ban penjalan syuk-syuk ya kajing pakang snong saat tayo naduk ka sautrik ujemang ahajar arpo. Katanat kampo ieng kalapan mi ru ya kajing betha batmai ba perking ya ki kam baper-per ha kane kapor da ka ba pensyong nongrem halor katong ban penkala ya ka district jongkari ki badon ha ka red zone sya ka green bat orange zone. Ha kini kajing betha la sya ban perkat ya kejing penjensur hagi district bahab haga green but orange zone. Kei kandon ban itu ya ki district kum karet green but orange zone ladap kedau syai haga shiti ke bahaga laipau trik uyayong aja arpo balapan mi dagatanat kakot kekhia jong kasokar India. Ki green zone kin long ki district ki ba la pentikna bakim don shu ki bayo ega jingpang hadu menta lane ki bala pentikna bom don shu ki bayo ega jingpang haki arpways ngi bala len kajing bu kerdan. Ya ki district kum ki red zone ki long kat kum kajing don ki briau bayo ega jingpang ki balong arsya ya ki kies bala pentikna kajing beteng bantes bat jing ai jingmut ban khmi banya na ki district. Kitu ki district ki bomdai bala kieu bat bala kadau kum ka red lani green zone kin hap ha ka top orange zone. Kajing bu kerdan ya ki district sya ka red green but orange zone on ya sam daga tanat ka kot ka khia jong ka saw ka pedeng bat ki jela bat ki union territory ha ka shisian chtayo lani kham hashwa kat kum kajing don kam kat ba ki jela bat ki union territory ki la ban kan thop shu ki district kum ka red but orange zone kim la ban penduna ya kajing bu kerdan ya ka district balak kan thop daga tanat ka kot ka khia jong ka saw ka pedeng ha ka thop jong ka red but orange zone. Ka jingdon ki district jong kari ki badan hapo uput usam jong ki kawai lanie bun ki municipal corporation lalap banamar ka jingbun ki brieu hapo ki municipal corporation bat ka jingye khle jong ki brieu ka jingjia ka jingpang COVID-19 hapo uput usam jong ki municipal corporation ka long ka bakhamjur habaro kawai ki district kumta ha ki jing batha bathamai kum kini ki district kin hab ha ki artli ki zone kata kawai ka zone na ka benta ka jaka bahab apa uput usam jong municipal corporation bat sakawai naga benta ke jaka bahab syabar uput usam jong municipal corporation lada ke jaka bahab syabar uput usam jong municipal corporation kamdon syu kanu ke saki arway sngi blalen on sya yaki banhab ha kerdan ka wakam duna na baro ki kerdan jong ke district kum karet lani orange zone kumta yakne ke jaka on penhab ha ka kerdan orange lada ja ba ka district kadai red lani kum ka green lada ka district kadai baro orange kane ka jingbu kerdan kan penla syu ban sedang yi kam ba dai bat ka yok ka kot bat kiwei kam ha ka tai ka jaka jong ka district ka baduna na ka jing syakta ha ka jingpang jong COVID-19 daga ba pentikna ban beteng ban long ki ba husiar khanang ba kine ki jaka kinyai ne ban long ka ba light na ka jingpang COVID-19 ya kane ka jing pelat lale tang ha ka baya day bat ki district ki badon ha ki municipal corporation ki jaka ba kham don ha ka jing ma ha ka ri na ka jingpur ka jing pang COVID-19 bat ki bahab apo ka red bat orange zone la itu kum ki containment zones kini ki long ki jaka badon ka jing ma jong ka jingpur ka ni ka jing pang ya ki containment area on pentikna da ki bo penya district ba per da ka ba khmi ya ka jing don ki nong pang kajing pur hegi jaka ba per bat kajing don kam bandon uput ba syai na ka benta kajing pentri kam ki bo badai khmi ha ka than ki dei ban pentikna ba baro ki nong shong shnong ha ka containment zone ki dei bandon ya ki up aryuk ya setu i containment zone kin hab ban pen khlan ya ki kendon pej benya da ka ba but dien ye ki brieu badon ye ki jingpang kajing le sa manla ki thliu yeng ka jing pensyong marwei ki brieu ha ki yeng ne ha ki jaka balapan baik kat kum ka jing lom jing tep jong ki halo ka jing ma bat ka jing ai jing sumar
don kaman pentikna ia ka jing perking ia ka jing ya jing yang jong ki brieu hapo bat shabar jong ki ni ki zone like no tang ki jing don kam bekerkie baya dei bat ka jing pang jing stom bat ka jing penbiang ia ka jing penpoi ya ki mar bekong san bat ki kam onom sha ya ki wei ki kam hapo ki containment zone hapo ki jing bethamai ondang yai khang ya ki katu kat ni ki kam habaro ko keri klem da khen ya ki zone kini king kenthop kalet kawan lemba ki lingsun ki rel metro bat kalet kawan na ka wei district shakaway ka jing plie ya ki school college bat ki wei ki jaka pulie bat ai jing hikai ki hotel bat restaurant ki jaka yalom patba kum ki cinema hall ki mall ki gymnasium ki jaka lekai bat ki wei ki jing yalang ha ki snong ki thaw bat ki wei ki jaka manie na ka benta ki patba Henry Lasha ya ki yeng ki brieu da ka lingsun rel bat ki kali tang na ka benta badon kam kerki da ka tanat kam po yeng ki jing betha bathamai ki la ka dawru ya ki katu kat ni ki sinjam na ka benta ka baha ka miat bat ka jing sngan jong ki brieu kumta ondang yai khang ya ka jing le jingwan jong ki brieu be dei bat ki kam bam kong san ha padeng ka pot nyo bajie men miet ado nyo bajie men step ki bo badai khmi akathan kin penmi jing betha apo ki kendon badai jong ka an kum ka jing mana la ni ka curfew hapo ka section shispa sapusau jong ka CRPC na ka benta ka ne bat banbut pentikna ka jing but perking yaka abaro ki zone ki breu ki bala nre pusan snem shadrong ki breu badon ki jingbun ki jingstom ki long kemi ba armet bat ki khna apo karta shi posnem ki dei ban shong hayeng like no ki jingdon kam bayadei bat ki mar ba kongsan bat ka kot ka khia on sha e ki outpatient department ne OPD bat medical clinic menteri kam hagi jaka bahab haka red orange bat green zone da ka babut ya ki kendon jong ka jingjingai iwei na iwei bat ki wei ki lat jingada henry ya kane onom sha apo ka containment zone haki red zone shabar ki containment zone la khang shuai katu katne ki kam halor ki tu ki bala khang lupa hakeleng kari kini ki long ka jing penyat ya ki rickshaw bat ki auto rickshaw ka jing kamai ki taxi bat jing ya ki bus hapo bat shakiway ki district ka jing plie ya ki dukan khap snyu ki spa bat ki salon ka lasha ban le ki katu katne ki kam hapo ki red zone ringkat ka jing perking lasha ban yat ya ki brieu bat ki kali tang ya ki kam balasha hakaba dei ban don tang arngut hakawe ki kali sau shaka bat tang uwe ubrieu haki kali ar shaka ki karkhana hagi jaka sor kum ki special economic zone ki export oriented unit ki industrial estate bat ki industrial township ki badon access control lasha ban treikam ki weipat ki kam karkhana balasha ban treikam ki dei ki jaka shna tiar kongsan bakentup ya ki dawai ki tiar sumar brieu ki jaka penmi tiar ban shna dawai bat ki tiar sumar brieu ki jaka shna tiar ki badon kam ban yat bet ki karkhana shna sai nalia henry daga bapen phia ya karukom wan trei bat ka jing penjengai iwei na iwei bat ka jing shna ya ki mar song tiar ka jing shna ha ki jaka sor bala sha ban trei kam ki long ki tu ha ka ba ki nong trei ki don lupa ha ka jaka trei bat haba om don kam ban wan ra nong trei na bar la sha ru ban pen trei ha ki project renewable energy empat sha ban pli ki dukan ki badon ha ki mall ki yo bat ki complex ha ki jaka sor rei la sha ban pli ya baro ki dukan dong la sha ban pli tang ya ki jaka e-commerce ki be dei bat ki mar kongsan ki office shimet ki la ban pli da ka badon tang lai percent ki nong trei kat ba ki weipat ki dei ban trei na la yeng baro ki office sarkar kin trei kam ha ka baro ki he sarkar na do ka kerdan deputy secretary ki dei ban let trei haringkat lai percent ka jingwan trei ki nong trei henry ki kam be dei bat ka defense bat security ka tanap ka kot ka khia pulit ki patok ki home guard civil defense fire but emergency service disaster management but ki national informatics center customs food corporation of india the national cadet corps nehru yuvak kendra bat municipal kinyat bet klem kuno ka jingsha te on pentikna ru ya ka jing pendep ya ki kam ban shakri ya ki patba hakaba on pha trei ya ki nong trei kat kum ka jing don kam la sha ya bon ki kam ha ki red zone la sha ya baro ki kam karkhana bat ki kam shna jingshna ha ki than nong kendong bakan thop e kam MGNREGA
ki jaka shna jingbam bat ki jaka shna mauid lasha ya baro ki kam rep kam riang kum ka bet ka lum ka jingshim bat ka jing penya yau ban penpoi ya ki marap lasha ru e ki kam ri jingri bat kentup ya ki kam ri dokha lasha ya baro ki kam thung jing thung bakentup ka jing pentrei kam bat jing penya yau baro ki kam ai jing sumar bakentup ya ka ayush kila beteng ban trei kam bakentup ka jingkit ya ki brieu batrei ya ki kam ai jing sumar bat ki nongpang da ki air ambulance ki jaka trei bayadei ba ki kam pisa ken beteng ban plie bakentup ya ki bank ki non banking finance company ki kam insurance bat capital market bat ki credit cooperative society lasha ya ka jing trei kam ya ki jaka ri khna ki riu temen ki brieu beduk tasam ki long kemie bat ki brieu balayap lok bat kiwei bat ka jing trei kam jong ki anganwadi ki kam bayadei bat ki pait ba kum ha ki kam bayadei bat ka boarding ka ka jing khuoj ki telecommunications bat internet kin beteng ban plie bat kumju ru lasha ban ya ki kam koryo bat postal lasha ban penya ki kam shimet ha ki red zone kini ki kentup ya ki la pathai khubor ki kam IT ki data bat call center ki cold storage bat ki warehouse ki kam security ki kam jong ki riu shimet like no ki nong khap shnyu kumbala kadau lupa lasha ru ban penya ya ki jaka shna tiar bakong san bakentup ya ki dawai ki tiar sumar nong pang bat ki tiar ban shna ya ki tiar sumar brieu ki jaka trei badon kam ban penya lenter ki jaka shna sai nalia bat deiru ban penya per ki por wat trei ban bot ya ka jing penjengai iwei ni iwei ki jaka shna tiar IT bat ki jaka song ya ki tiar haki orange zone na lor ki kam balashna haka red zone on sha ki taksi bat ki kali kamai da ka ba shong tang uwei unongnya bat arngut ki passenger on sha ban lej ban wan ya ki brieu haka wei ka district shaka wei pat bat on sha ban yat ya ki kali tang na ka benta ki kam bala ai jingbet ki kali sau shaka kin don arngut ki passenger na lor unongnya bat on sha wei ubashong hadien haki jaka arshaka haki green zone baro ki kam lasha light no tangkat tu kat ne ki kam bala mana ha baro ka wei kari klem da ken ya ka zone henry ki bus ki la ban ya tang shiteng ne san pho percent ki brieu ba shong hapo jongka bat on sha ban trei kam hadu san pho percent ha gi jaka yeng bus on sha baro ki kam be dei bat ka jingkit ya ki mar ki jela bat union territory ki bom dei ban pen sange ya ka yat ka yeng ki kali kit mar bam banjam shashiliang khaput hapo ki jingte baladon bat ki bamarjan amdon kam laki jong ki pas na ka benta ka ne kam ka balong kong san ban penbiang ia ka jing penpoi ki mar ha ka leng kari ha ka ne por pakhang shnong on sha ya baro ki wei ki kam ki bam shim la mana kerpang lane ki balasha ringkat bat ki jing perking ha ki zone per hapo ki ne ki jing betha Hendai ki jela bat Union Territory da ka ba penshong nongrem halo ka jinglom jingtep jongki ya ka jinglong jingman bat da ka jing temu bante lakam ya ka jingpur ka jingpang COVID-19 kila ban sha tangkat tu kat ne ki kam bla itu na ki kam bala sha ha ka bala sngo badon kam ya kum ka ne ka jing perking om don kam ya ka jing yo jingbet bathamai la ka jong na ki bo badai khmi ki kam ki bala yo jingbet lupa ban pentrei kam hapo ka jingbetha bayadei bek sen jam jong ka pakhang shnong hadu ka lai trik ujamang ajar arpo ki standard operating protocol bat la penmi da ka tanat kam po yeng meteng ban trei kam kum ka jing penbai iya ka jing le jong ki brieu ki banabari sha India ka jing pelat ye ki brieu ki bashong bat cha set kut ka jing le jingwan jong ki nong bala basa kut hapo ki jela bat Union Territory ka jing le jingwan ki nong India da ki lieng ka jing le jingwan ki nong bela ki banabar ki nong lek pilgrim ki nong jengo kai ki samla pulie bat kiwi ki brieu ki bawan da ki kat bat ki kali ral labatha ya ki soka jela bat Union Territory ban pentri kam perking ya ka jing batha jong ka pakhang shnong bat kim dei ban pen telot ya ki ne ki jing batha bala penmi hapo ka Disaster Management Act Hajasan hakanu kerukom Tada kitu ngila poi shak bakut jong kane katuk khubor bakerpang jongi mentaga janmiet ngo baha ban yaisa bat khmi iki khubor ki bingi jualam shapi malaka janmiet akapor riu apusan khuble shiboni pibaro